Teprok sakaway kani ka video ngan penifi kani ka kaway ka pankat long hila ban join lai teliki ID gitu gi bompat sutu ya kani ka ba ka jingla jongi ban join lai teliki ID ha kaway ka pankan semur menta kadai kani kadai kaway ka ID jong fi nanta kani kaway nanta sa kani kaway te pi hang ni kadai kani kadai ka kaway kadai ba hapding te nanta kani pade kandai ka bana right bana left lani kala ban kala kumtu lani kalong baar lani ka balai kanu ka bapi register kam lele re te we ar lai teliki ID kumnu pila ban kamai ka opportunity mo ka nong ka pos ka jingla jong pi ban kamai 1000 daily na ka we ka ID kamu lai teliki ID pila ban kamai hadu khat 1000 daily te nang ta da piken lai pheu sngi nda la he ka tim jong fi sumudor khat 1000 si sngi kamut saulak san pheu ship nai ro pila te don kita kitap lidar na India kila don kibala ahdu saun lailak saulak san peu kata ka syong ka jingla mo kani kadai ka jingla ka jing ka ai ka jingla ka jing ai jong ka company ka jing long ka highest earning ka bapila ban kamai na lai tli ka chisngi khat san hajar kamun na pi kamai na ka we ka id lai hajar hadu lai hajar ka si ka limit mo ya ka chisngi te na ka we ka id te la lai tli ki id long khat san hajar te kabasuk bapin kamai na gitu nda pila bun ke tim te da ngikhen kat ni te kamut kumbala pani yang ni ka di sanpho saulak ha ka chisnem pila ban kamai na ka envi shopin da pila don lai teliki ID te ya ni ka lai teliki ID tang gitu ki bala tong ki batu ba bakwa shisha ban treji tom nganong ifi ba recommend ifi kani ke lai teliki ID te kumong tenaga tim jungi baro ngi register lai teliki ID but activate ro nga kwa e ba pin activate lai teliki ID namar ba kadon sibun ki jing mentoy la de pi join ro lai teliki ID ka kawengan ong fi da pi join lai teliki ID kumne te chumudor yakani ka ID ka banengkong chumudor ngan pen ifi da kador te chumudur hangne chumudur ka lai teliki ID kan long kum ne pe enda pila dep join kan ne ka we nang ta sakan ne ka we naka left bat sakan ni lai teliki ID ki long kum ne hakan ni ka ID ngi ai ka ju ka password ka ju ka phone number ka ju ka email ka ju ka kerteng ka ju ka pan number bat kan number phone te kan number phone ngan ong peng saisen ka date ka chwa ba pin register ki tim jong fi ong be bakin ai da ka phone number ka baki recharge man ka por kamut ka baki pendon kam permanent hi omdei ka tu ka bala thit black tang spang ka tu kan ilakut namar ka da piklet ka password kan sa kin sa sen ya ka password leng ba ka tu ka message jo ka number jong fi leng da ka message leng ba ka message pin yo ka password jong fi te dan kam te ndala lai teli kum ne kamut tangki tu ki baterai sitom enda pila baterai sitom pila ban tep briu nang ni kani batho hang ni serum no open kani te pi open ka tu bala tho hang ni open te kamut pila ban kamai bhalai teliki ID baro ki ID pila ban kamai te kadai ka basuk hi ban baterai sitom te kitu ki ban ong to ngan sapej hadin mo kitu kin sadin kata ka we hinga sotho te kitu ban ong dapi perkhat bah kitu ba ong tongan sapej kamul along kumba ki man la man ta ju ong no dei ne kum nanu pin pej menta kan network marketing kala yai menta kan ni ka dei ka system kani ka dei ka system ban job ha kan network marketing kani ka dei ka way ka bad kani ka envi shopee kani ka dei ka system ka babiang ma ba pin kamai pisa chu mudur ma fi da village da village tang chisngi lej trei belas ngi da ars pa lai spa chisngi bi kamai te hang ni da village kata baro chisngi san ru nyu prakanta pitre hang ni da pi fitrei san prakanta kamut village khor ki perlok lej bataya ki setu sani kat ba pila kamut kanu tangkat nu pila kiu hakane company tangkat nu pila kiu hakane company te namar na iwei kumban ong na iwei member pin yo kumban ong pe da I join kum tu sumudor naka we nang ni kamut enda pila dep lai teliki ID kumnui ka jing mentoy kalong ba marsin dep join kan nila eti da pitep ang ni iwi pila kamai da pitep nang nila kamai da pitep ang tu la kamai kat badang tep kini ki sangut ki tim jong fi sapo kamun kini ki sangut sapo ru pin kamai da tep kitei baro sen kamai da tep kitei baro pin kamai kata ka dei kalong ka jing mentoy da pi join lai teliki ID
Hoi lada ko ka bal ong kanong tapi join lightly ke ID sa in sa enda pila ada join activate lightly ke ID sa pentri pat hadin ro mlele re pentri re join chuatang man join bahkan collect point fee ba ka point gade don kambat ki briu go namar man ka por ba pi join ki briu kin don be na ka left ka sa jong kini ki arteli ba yo jong kini ro te kamut ka point don kam te ka point don kam kamut pin yo ki point man ka por ba yu sa pentri pat hadin ngat tipi pin sa tre lebih mla ro hadin ki khon ki jong pi ki man tre namar pila ban ai ka nomini pat ya kan ni ka ID sa ki khon jong fi te pin sala bahaban tre ya kani te tangkum tahi perlok kitu ki bas utu ya kani khat san teli ki yumo te pila ban join leng ba kani WhatsApp kitu ba kwa ban join pila ban join pe kan ong ni chain tang ka dukan namde re ke kijing bam baro kijing bam ki don hi chain tang kijing bam mo umde re ka dukan te kanu dukan la ban yo long shop NB shop mo te long kini ki dukan ba pitit mentam umde re ka NB shop hang ni tang ba kila bandong NB Shopee kan di kedukan baroro tang ba dakim long NB Shopee shay no chaka NB Shopee kitiar pinyo kaju na kinu dukan ro kan ai bet tela pi chim ngong pitet ki long ke baro ki jingkwa jong fi hang ni pinyo bet ki jing kamai na kan ka company kata kasuk tang ka baca ka an kan ai tang minimum ars pa tengka tapi kamai tang ars pa tengka pila kamai na kan ka company minimum ars pa tengka kala transfer sa kabang te dapi tep tang arngut ki bro la pila kamai chi lais pan repeu pe tang kumta te ki dagi bat sing tu iya kan ni ka company bakan ne te ki trade system hi ki tu bom sing tu te ki kin ong tongan tongan sale hadin tongan sa register hadin tongan activate hadin kata hadin long baro kitu ki kalong kan kelalong ka jing sadin te kublai shibon ya gitu ki perlog sa page bat subscribe at share kan ka video cha kitib jo baro knang bakin se thu ya ka jing mut jong kan network bat jong kan ka ba join lightly ki ID bat ka jing man toy jong ka shibon